Kajing bam sim kia ka sarkar jala ka basukut tang haki kular haki jing yalang kham tam haka be day ban te la kam ya ka jing jelai drugs bon sen ka penlong ki babon ban pen pau ka jing so diaw halor ka ni. Kawai ni kini kalap wan pau habaya day ba ka jing bam la jong ka ban wan ra ki la jing da haka lum jing tap ka badan haklau la mali. Kumban supun kan mau kani kalum jing tap ka day ka ba ki khat sam tali ki balang ki don ya ka jaka bagin pendon kam hakaba na ka jing kala long jong ka kum ka wei na ki kitem ki ba mi shibun ki kam sharkai kham tam u drugs. Ki nong penyat balang haki jing yalang ki bala lum da ka sarkar ling ba ki bor penyat district haki snam bala dam ki la pen sngo ba ka sarkar ka de ban sna jing kier no ha ka te ka klau khnang ban wan ra ka shong sok shong sngan henrei ka bala shukut tang haki jing yalang khlam da shem kino ki sen jam. Kani ka jing bam mi so kala penlong ru ya ki nong penyat balang ban IT no how MLA ka not Shillong constituency uba Edelbert nong rum ban bot din halor kani. Hakakat pratari urisau arja arpusau uba Edelbert ula lej ban ya kendo ya ka deputy commissioner ka East Khasi Hills district ka kong RM kurba hakabala yo jing tip ba ya kani ka kam hadu menta kadang sa haju. Haka je gran beruba Edelbert nong rum ulaong baya kani ka kam la benchat haka tanat forest ban bu ya ka kerdop haka tege jaka bat kumju yo nong apa hara ban te la kam ya kijing sniu ulaong kat ba hadu mentapan pad yo I ba ka tanat forest ni ka DC kan le IA bat ka kut tang haka jing yalang halor ketika graveyard ka lum jing tep bala penong kam naki khat sau khat santali ki balang hang te po law mali ti ka issue bami halor kani ka lom jik tap ka de ka jing rung lai loi lai lan rung pathar jongki brio ka ba ngimtip mo ka iga bangi I na chabar bang mayo report kani ka de bla slam la nriu nyo slam ka don ten ringin chu long time no pikai ngasngo ba ngiru ngin hapan mat ya kata ka ba ngin hap cha fix responsible hakoi ka singi te de lor tanong rim ngim kwa ban chu hun ban sulong tanong pikai nomor ba ni iba kani ka de kawi ka ketem ka ba shirkai ka ban mi ka crime ka banginum la ban control ti ka bang squad penken mau ha ka bangali airu ya city ban penken mau ya DC deputy commissioner kalong ban penken mau ya ka khat khandai tari ubanai Julai arjar phulai ka meeting ka ba mai la khot lengkat bat ki stakeholder kumju iki line department hagti ki por ka ba don lang ki forest department kumju police department barki dor barsnong ti yakani ka jing yakendo lembaga resolution la paushai ba ka lami ka jing ai jumut ba dong kam ban bu ya gate keeper mo lesi kata banman lembaga forest department mar hoi kate ka jaka ka de jong forest department tenrei hoi la suthu bala penong kam pat da kini ki kharsa wa santali balang tenrei ngasuru baka dongkam ru ya kaban kerpat bat kham tam ban kentu jor ru ya forest department markidon kibrio mo ki forest guard bat kiwi ki badon rekat bat ki tiar ki ban ya dai la dia ti ngi sngode hiru kata namar ho kalami ki jing ai jumut badai ban care kero ya bro khoi ka area ti lada kam pat long ka ba long immediate ya kata ndri ka ba long ka bangi kwa immediately kadai ya ka ban bu ka giat bat ban bu ubrio uban control ka play ka khang lesi uban song barsa anti jaka bar kan long ka jing sngan bar kham tam kan yadaru na ka jing wanrung jongki wei pat ki brio ki bron na ki jong ki jing thamu bande ki kam be an te bar na sko apa kan mau baling haban stress ya kani bar baling haban sim serious kawai ka long ba la I sharkai maka jing rung ki bait ki sau shaka ki ar shaka hadu sibuji arbuji mastep kin mi nang te na po lom don ayu shalendet ti tang kita ki barung sapo ki sothu bat kitip ke I ba ki kam ka ba ma ki kile ti bat ka ba isar kai ka long bat kan thai bat chenrang ti ka long ka jingma bang chino tanong pikai kan wan ka jingma bat kan long ka jingkali udak jingkali ba he uba manu ngin manu bade ban simpat ya ka jikir kli ti de lor ta kanong rim ngala pen kan mau bat ngala pen kan mau ru I DC manen ba ngala khot ru ya ka meeting hau ngamut hau panai me mantau panai o mantau snam lai putri umme arjar psau bangala khot ru tangi ken hon jong ki balang bakum nung nya perkhat ni ka kam nginum la ban shu thar kti nginum la ban shu long ban shu chief responsibility mo ban shu anyat wi pan nginum kam perkhat ki khon samla ngikom dokam perkhat ki ya ka imlang ka salang nginum kam perkhat ki jing sngan ki boron saudong saukun ban penken mau ba kani ka jelang ka bang khot ma ringkat bat ki ken hon balang ki kentu yang ban bodin bat I DC
na ko banta ba ngintip ke ga forest department ka perkhat ngangit ba forest department kanung kentat yang gijing kerpat ba gijing kentu nama ka gijing dongkam kam de gijing kwa ngan ong beng seisin ba gijing dongkam kam de gijing kwa ti halor kata kanong rim ti ngangit scam hi bola da forest department kan bu ni ubrio uban long well equipped ila dia bat kitiar ki ban yada ila dia bat kandon ka jing singan bat kandon ka jing kalaru akim lang salah ka basis na mantangi kami or respond nakaliang DC na nakaliang forest department dia lo tanong rim ngalit ban penken mau namta kanika kam ka kanika resolution bla pas gitu gi por bar ka resolution bla pas ha meeting ka bang nang khot ngadang shen hau banai me life foi tarik mantau snem kalong ba kanika jing ajing but jong ki representative ki bawan hatu ko singi na ki balang per kalong ki ajing but ngaku lokal mali ban budin na DC ba kumno ka tu ka city ka wedi ban tho mi po forest pan nga tho sha ya po city bar ngi scam mi DC and I na ka bating na kaliang jong iru bar ngi scam kani ka dongkam mi ka collective responsibility ka collective decision mo bat ka kata ka jing ya trelang ringkat mo ringkat bi pak department nomor nginum jen 8 ya tigi brain po forest department lada mdon kum ni ka jing snio ka ban klalong ka ktem hang tai po law mali tila da kadai tang giwe pat ki issue lesi ki barit ka bangala ban handle nga ko mamali ni nakasnong lani nakabalang tende gede halor ta kanong rim ban ngi dawa ba dongkam ban but ki brio na po forest department bar ki badon ru bar katiar khanam kin la menyadai le dia bar kin la ru ban yada na kanono ka jing rung lai loi lan hang tai po jaka ba kin buru da ka giet khanam ban perking ba ban khang senon ya te ka jing penokam ya te ka jaka ka bala banyalam syaka jing sendio ka banom la ban control pat adi na bon ban ngi scam ka department forest department ru kan le jo kamram nomor ba ka forest department dan ba ka resolution ka ban penpau bagada ban agree makin le ya ka boundary fencing baru jo por ban le ka giet reke bangi dongkam the immediate need of the hour kalong bangi dongkam ya ka giet te ka de bangi kwa ya ka bani i the light of the day bangi kwa bani i ya ka jingsha ni kwa bani i no bakan longkam kajing community jonga kalong bakan long positive namar kadai nam ta kajing temu ba ko bang 8 pau bam de kajing kwa jonga kadai kajing dongkam jong ka society banyarap nam ta ki khor samla khamtam ba ki brio ki bala ya ka lenti go bakla bara ju por bala da ki la kam don ke ka reaction na kalang jong ki te ngin sa shim kila lenti kumno ban ya chkhmat em kum bakalong hi ngada penongkam li kentin immediately ban la abru la sisnam ki kham don gano reaction na kaliang DC na ni na kaliang forest department ti ngangit abang lapu ti kentin immediately ti kamut ba we will wait for nobody tingin habiat hi karko mo cinawa cho kapor bam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habat thiru atau khau kam lu ka umpnyang ka dot pet ya ka sharp plus f ha ka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la ai khan diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shet yaki bale hi banai kita ka don ka we ka jing man toy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f manta ka sngi lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya